Saya sisian pat perlok hakan ni pat ka video. Tenga kwa ban ya keren ban ya pensyai ban ya pensngo tho lang ya baro kitu ki perlok ki bampat sngo tho. Ya kani kacing keren kacang ibadan bakini ki perlok ki jongi nang te na po Janti Hills kila sngo tho bakla la ne ngam tep kila ban sngo tho bakla la ne ngam tep la ki kwa ban yalam bakla ya u babuan balang. Te ya katu kacingkran kajong ibar dan mentai kilapan he yo biang nadu katu kasngi kabawla mi biang kacing krong pisan na kipai ba na ka donation kajong kipai ba kacing ai donation jong kipai ba kamu mentai kilapan he yo ya kaneka jingkran kajong ibar dan be yong ka sinaya kajong piru nganum sembat ka sinaya kajong aru nganum aya pi te perlok ngakwa ban pensaya pi hang ni khendiat ba kani kacingkran kajong ibar dan im thau ya kaneka ya kani ka donation ka ba ki pai ba ki ai namar ki klam ai ya ka yeng ka sem ka jong i henrai ki pai ba ki ai ya kani ki donation ya kani ban pen klan ya ka party namar kan da kani ka party ka bala ban ya da ya ka ribet ka jaj ban rio ka jong i bai magi na kani ka party rula sei ya ki reu rang ba ki rang ya le ban ya da ya ka ribet ka jaj ban rio ka jong i te kumta ki pai ba ru kim don kata ka jing benut ban sei kata ka pisa ban donation na ka banta ka party Ndai ba ang bangingi late ban ay ya kani ka pisa bangin donation bangin ay ya ka hiyang kasem ka jong i te wat la da ka dei kum taru bangin nang hap ban ay ngin ay ru Ndai balai kini ki brio ki bathot pat ki thot ya kata ka jing ay ka jong upai ba te Ndai kadai ka jing kwa jong aban pensaya phi hang ni khendiat ka dei ba ki ong ba menchua u ong ba ya ka sine ya ka jong phiru nganum tre te Ndai balai mentapat open up da ka berti bright open up da kacang tak mau klik kumno pat mensua uklai kum gitu ikan tien te kini kidi kitang kijing pen sngut ho bakla jong no re jong no bat lada kidai ki brio ki bas sngut ho ti kana kata kacing keren jong ibar dan ruun re ya ki wei ki kwa pat ban yalam bakla te ngadon hang ni mentaban pensai ya phi ki katu kat ni ki perlo ki jong ki bas sngut ho bakla ya kani ba ibar dan iya keren ya kani om ba nakatu ka donation ka bangi ai henrai kadai ba iong ya kani ka baha kani ka scheme kabaka sarkar kala ada bahag la da mangi ki constituency ki jong kite kabadai hak ka jong upai ba wat sinaya bat sipi aru inum kta ya kata kabadai hak jong kata ka constituency ka jong i ka ba itre te bat ya kata katulap ka jong iru ba in bate ya kata katulap ka jong iru syaki ban bate ban ice cream ya ki pai ba na kata katulap ka jong iru yang nganum la ban ai namar ubriwi ubadan ki kun ki ti uhaban saya ka yeng ka semte dai ita itulap te kumno un ice cream ki pai ba but plus ka taru lada ubriu udang dei ubriu ubadang bam ubadang di hi ko mangi ki briu wat lada dei ubriu ubam don khonru udan kam ya kapisa te na kata kada i ong ya kata re iklam ong re ya kani ka jing donation ka jong ki pai ba te henry ki don buon hi ki riu rang baru ki blas ngut hu tikna ya kani ka jing keren ka jong iba ardan te henry ki kwa pat ban ya lamba kala ya upai ba kumbajia hang te poram brai ken ba kini kinong kersan NPP kidairu kinong kit kam jong ke NPP ki wan kam banga dei unong kersan barat ba jong ka VPP hana ngala bakla ban aibu dia kata ka VPP ngala bakla bangan aibu dia kata VPP mentate ngan skam ganong rem ngan nyon be hakakot henry ka ka bapen klem ranyu une bula depan mi media ula depan pat ya kani kadur la de bangadei unong kit kam jong ka VPP jong ka NPP henry mentapat uwan kam bangadei tang ban pentron ya kaseng tang ban pen snutho bakla yo ubabit ubatem ubam snutho ba ya kani kasan perthai mo ya kani ka politics ukwa aban snutho bakla ukwa aban pen snutho bakla ye ki para nong song snong ya kini ki brio ki bampat snutho ba ya kani ka jingya lenti jong kiseng san perthai te na kata kata ukwa ban mi sa perthai ukwa ban mi media ban pen pau ya la de bangang ngam dei uta unong kersan jong ka VPP henry ngala babe namar baka kumne baka kumtai henry ngong ye pi hang ne ba sngo ba lada pios ngau ye ki bab ki brio ki alam bakla dawat badati benya bat ngai iru ki don udon uwe ubrio bangala de ban screenshot bat bangala de ban pen iru hang ne hapo jong ka Facebook page ko jong ate henry ki brio pat ki ong ba
kisku thu bakla ya katu kajing screenshot ke jong amo kinang mut ba mangai bangakren ya kata bauang ba ubar dan ulali lam lut ya kari kasi ke jongi te uang ba lada pikwa ban kumno lada pikwa ban ya keren sapun ya pun bat ngakwa ban ya pun bat kinong kersan pra mo te ngelap screenshot ya katu bat ngalas peniru hang ni hapo jong kani ka Facebook page ke jong ate henrei ngamtip ibrio pat kis nguthu bakla kum no ya kata ka jing screenshot ka jong kidang mut bangadei manga te henrei bahaya ka post ka jong te sibun ki jing sya ya lam bakla ki ba ibrio ki ba menta te henrei bon ru ki ba ong ba nga dai hat kani namar ngaperkhat ya kan next election bang akwa tiket ngam don ay kum kata nga day tang kanong kersan bat ngam ngasngo yala de ba ngam ya hap kerdan hiru bangan de kata kanong mikmat te ngasngo tenat ba pikit bok yang ba kidon ru kato kat ni kiboong yang ba kadai ka x kan next MDC jong ka motarashan constituency te kita ru ki jing keren Kublai sibun bapila kitbok kit ruyang yang ngai kata lesi kan sadon kapor ru bangin salong kumtar nglaban tip te henrei ya mentahi ngam don ai ru ambat nga klem don ni ru kata kacing mut kacing temu ka jong abangan lipan tiket na kata ka parti ngadon tak mensim bangan kersan namar balai mangayo iya karibat kacak benriu menta lada imdon iba arden ka ka bandia ya kari kasi ka jongi kumba iba arden dilakaran hang te po so yang habudo bangada sngo bangaso kiput kinyang kenja hapo ka ke jonga hakaba iba arden yong lada ke NPP kadang yo ban sensyar hau arpo pra shaneng pin sayos bat pinum yos ngau shu ya kanikas jing sawa jong kasur ke jong upra hang ta pin songau tho bat pin saken kijing kenja jar pinum yos ngau shu ya kanikas jing perta ka banja ngin sadap tang kijing len yar kijing kerkat ngin sadon tang kitma kijing ele hang no ngin lej ut hang no ngin lej nam menta barang don ka VPP ngis ngusngan ka GTF kalalaj na kajing yap tersaw day na kabenta ka VPP sibon ki ba ka VPP kalale tenrei ki ingkong selangmat kim kwa ban pek kim kwa ban UI ya kita ki ba ka VPP kalale na kabenta kari ba kajak penriu ko jongi bat ngangej ladakam dei na ka VPP wat kini ki kaput barok hadu mentai kidang ki badla yap kila nang yap ki ba kila nang ki ba roy kila nang roy ki ba par kila nang par tenrei nadu ba kami kene kaseng VPP ki don hi ka jingtiang ka juknyu ya kene kaseng na kata kadaute ngakerpat ipi ki pai ba barok hot kini ki baju wan ban komen he kini ki post ki jonga ki ba wan tim wan tala yang ka ngadon tang sibut nganong ipi ngadon tang sibut nalade te balai ba piru pidon sibut ngaru ngadon sibut balai kata ka jingsun ka jong pipalat banga haban lenyon barok hot kini ki sempri akti ki jonga ki badon sibut li ngasngo ba manga ngada ko kawai ka kandidat ka ba kraw ba ngasngo ko mamantanga yang MP mga kata ka jingwan keren ka jong pi yang tenga ngam sngo ai re ya kata tang bangong to kublai sibun ya ki jing keren ki jong pi bat ki jing penduk mensim ki jong pi henrei ngingin ka VPP hi kanum du mensim bat ngadon nang ni ban ai mensim ru ya kini ki nong ya lam jong ka VPP ki ba teng ha ka jing le ke jing wan ka jong ki le se teng ki du mensim ha ba ki wan shawes ka si hills teng ki i ba ki du na brio le se ki la ban du mensim te henrei ngadon hang ni ban ai mensim ye ki ban ong wat num du mensim na mar ki brio ha ba ki wan ha po jong ka meeting VPP menta kim kwa shu ban wan ha ka meeting VPP na mar balai ki pe tang na po jong ka mobile room kilabiang but plus kataru namar basani sapo jong kanika jong kathan wasi borok kawai menta kadang de kapor ki brio bakin trai kin kata kim don por bakin yelek sa ka meeting te
ngayo iru ki beriu ngayo skauru bagi ya ong bang wat nom skawi e bangi ngimla reban wan ska meeting namar bangi don ha kajing tre ha karep karyang ka pamenta namar ngim bangin e kajing tre ngimlong te henrei ha ka meeting jong ka NPP pat don PUI ki don ka tukat ni ki bagi ya bun beriu balai kajing bun beriu ko jong ki namar ba wat ye kinong rep ki ba ki hapan e wat ya kakam rep ka jong kiru namar ba kila ailut ka bai sha ka bai kali ka bai ja ka bai jhor ka bai nadong sadong kila khawai ka cha ka dot ang tu te bopli haba ki aya ka pisa te ban i si phang aphang si kentar ban le ya kata ka meeting kim so pher han rai ka VPP pat ka klam ai e ka ai tang ka jing e te ki bre ki la pediang